Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka New Trap Youth Council henne kasni kala yakendo yau sembut menteri rangba oba Preston Tensong obadai menteri badai pet ya ka Animal Husbandry and Veterinary ban pensngau halor ka jinge ka ba ka jela kan yakendo lada ka yung dorbar thawan ka jela Assam kan menjur ya ka anyro Assam Cattle Preservation Bill arjar aphuai habaya kran mitgilat patai khobor hadin kijing yakendo yau sembut menteri rangba u presiden ka HYC uba Robert John Kharjarin ulaong ba kani ka anyro bawanra dak sorkar Assam kalong ka babian namar kani ka bil kawanra ru ya ka jingdu nong ya ki babun khamtam ya kinong dido kinong bam ban kibari ya kimasi kumjuru halor ka jingsalan ya kimasi syaki weipat ki jelah Shushu ula ongru baka seng kala persajur bat kam menjur ya kani ka anyro kamtam ka kernit ka bahnyo bat kala dawa ya ka sorkar Assam balada ka pas ya kani ka bilru kadai ben wengno sendon ya ka kernit ka bahnyo kabadon ha kani ka anyro ula berabru da ka baong ba kani ka any ba ka sorkar Assam kaunra kan kta ikinong Meghalaya bat ka sorkar Meghalaya kadai ban wat ikilat kilenti ban yada yala kijong kinong chong snong jong kejelah juga bil bagi lawan rak ka sorkar Assam hapok ka legislative assembly dan ka Assam yang ka Assam Cattle Preservation Bill arjar apoi layo kopi bil bat habang la puli bil kadon kata ka kendon ke banyo section new jom untuk bil kalong apa tak adu kata ya ka jelas jong ni section new jom untuk bil ka ong ba lada kadon unu beriu ba kit yaki jingri jingdok kum kamasi ba kamun na ka wei ke jelas ling ba ka Assam sya ka wei ke jelas di ben panjing bit na ka sorkar Assam kamumut lada ka Meghalaya ta ka kit masih na Bihar na Jharkhand lane na wei na West Bengal de ben yo jing bit suana ka Assam ban poi ya ta ka masih dan ka mui sya ka jelas jong beling yong ka masih ba mui namar ka jing regulate jong ka Assam akan jabil kamde dan masih ka thup ru wat ya ka wat ki mui tu ti la pe ka schedule wa selesai ki masih bat ki mui ki ba kan regulate ka ta de ka wei ka ban ta ka ba jong ka bil ka ba ta ya jalan Meghalaya ka long ba adon akan don ko ong ba ye ki ba kinu ki bro bahwa ban di ya ka masih bat ka mui na Assam sya ki wei ki jelas kasoka Assam kam syak na da kata ka jela kam don ki an ki bayada ki masih kabumut ba ladangi lada beriu na Meghalaya uthit masih na Assam kam Meghalaya ka habiada shwai ta ki masih ha Meghalaya ka Assam ka syak bandi ta ki masih na Assam syak se ku jela ti kata ka di ka kendon ka benta ka ba kata ya ka jela ka juni adu kata ka benta ka benkong ka bakta yang ni harajing sungtu ko jongi ya mobil kalong nengkong kani ka anya ka sarkar Assam ka section new jong ka sarkar jong tu ka bil kalong ka babi aj ha ti pede kam ka India namar la da page ha ka list ka basa puar jong ka 7 schedule jong ka concern ka India ka interstate trade and commerce kadi ka subject jong ka parliament kam di ka subject jong kanu ka state government kanu state government kamla ban senaan halor ke interstate trade and commerce kumno ka Assam kan tukelar ya ka trade apeng kam Meghalaya bat ka Bihar ne apeng kam Meghalaya West Bengal ne apeng kam Meghalaya bat state kumba kalong menta lada kadon ke jingkit yaki masih di siar di belang siang sun nuksan West Bengal ka West Bengal ki issue ba ya ka transit permit sya kata ka receiving state kamdan kamban panjing bit na kita state ki ba yet nanti lada ka Assam menta ka ong bahaban panjing bit na ka Assam ban penpoy ya kimar ka Meghalaya ru kala ban ong bakano kono ko mar ba mi na Assam kan poy sin sya ban panjing bit na ka Meghalaya ru kala ban ong ba kinu kimar pikit na Assam penpoy ya ko hapo Manipur ni Nagaland la ni sya Mizoram piet nang ba Meghalaya di ban panjing bit na bat ka bakam mensau kalong ba kajing persyang jong ka skor Assam ban kemben
si kipat Hindu jongka jala Assam kalau pan kan ketak ya kabur pakai ikhtiar jongka sarkar jala kejongi dan fit no ya federal power structure jongka seperti penyelidikan jongka di India kumba kalong mentang hak tu ke schedule dan don tang masih kemudian kila ban art sakasiar sakisiang kumba PI Kongres MLA na Assam kiong de ban atlang ni kasnyang ru atau schedule kemudian melacu ban rasnyang ru sani klem bejing bit jong kor sarkar Assam kin sadon da si parti bong art sakasiar art sau belang art sakinu kidu timbarak kemudian ba kajela kajongi ke ba don kabadi kajela ke badan yabam subun ba kadok kandon kecik tak tu kata ya jela kajungi ti nak liang bu DPCM bu badi menteri in charge ya ki merat badi Britain bi pula pen pau hi ba kani kalau illegal kalau unconstitutional kan gabil buat pula ong ini ba usaha sim kia ban ya keren ya kani ban kasar Assam but sago itu ide ban sutu sai belum ba oi ka ban sakta belum ba ya ki bru ki jungi ba som ni dan ki bru jungi ke ba kamai jakpo dak ba di dok masih dak bebu kan ki di dok ba set ke dok masih dok berdui tikini ru ken dot ke jing sakta alu kata lalu kata kumba PI minta kaleng gari India kidon itu ki kau raksha ki supaya dah masih tikini la don gari ka an tikini le ma thot kan sadon ke jing sha sho sha bom kan sadon ke jing sha kan sange jubo tu kali ki ba kit ya ki masih na kawai ke jelas sha kawai jelas sha maklia jom bat ka ba khadu hi ka ba ngi na liang tong ka seng ni la ai jumun ki ong ba hot ka ba nung kong long ba sarkar maklia ka de ban intervene ya kan ka bil dan yang dika interwa jong sarkar Assam but ka arpat ni hapan ni perkhat ha ka long term perspective ya ka long term solution but kata ka long term solution kalau baka jalan maklia ka hapan kun jimut ka hapan tristem kumno ban pendap daladi ya hajin dot kam bam do ka ni jalan inom la bang song ba kum ke jalan ngin su dipensak nai ku gi jalan tinggilah propose ba sarkar jalan ka de wan lagi scheme lagi grant lagi interest free loan kui ki jing Arab khnang ba ki bru ki jongi ru kin la beneri de masih de siang de sia khnang ba ki dom depend tham nai ki chala bat ka bukut ko long bala dangiri hi ka dor ki nong bam ru kham tap tang ka baikit bai ba ru la da ot ngas ngau kala ki dor a tho la ko ka ti na lor kata kan ai kam ai jam ki bru jongi kan perus pa ki bru jongi ti la brave ni sibun ti scheme sarkar kiba nakalian sarkar kalau prepare la thu ru ya ta first fit bill ka bansa don ha chala ka jongi but kui ya ka ba basic long important han ban ya thu phim ta ke ei ba kile ki MLA nam jongka Assam nam ta ka Assam kata ka song ha start ka jongki ya ka ba beli gile interfere mengi ri ka bangi ki kwa ban ong kolong ba ke bill jongka Assam kam di ban affect ya ka makhlia ba di hui ki celah sita jongka Assam beli kalau unconstitutional number ong IP ba shubu pertama ada kit masih na Bihar dan na West Bengal dan nak hui ki celah sya ka Assam mentang haban pancing bit na ka Assam meno ngisim betang ya transit pass na kata ka originate state ni penpoi be sya ka receiving state kumno ka Assam mentakan intervene ya ka interstate trade and commerce ka interstate trade and commerce kumbang ong kadika subject matter jongka sarkar pedeng jongka sarkar India Darfin pek ya ka list South Ar jongka 7 schedule di ha ka jingu i jongi kalong illegal nomor ba ka sarkar Assam kam dan bor ban interferes ya ka interstate trade and commerce lada ka sarkar Assam kala ban interferes ya ka interstate commerce ni ru ila ban interferes ya kitu kali ki bayat na ka makhlia sha Assam para Assam dan ki bayat na Assam shi ki wi chala la ba ka makhlia kumang kadang ni ka bill terwa dan ka ain terwa kampat long ka ain pat sign kam ka assembly kampat pas di governor pat pas de se ula ban refer what to president ya kan dia umla ban tip nomor kumbong ka involve ya ka interstate trade and commerce bila da je apa governor of Assam pas la ni president sign ya kan dia bill dan nakaliang jungi ka di kamram ka jungi ng kompon keren swa ya sarkar makhlia ban om bapet ka kta ya ka federal power jo ka sarkar makhlia tila da ka makhlia government la di kita ki start ki chat jong ka sarkar makhlia mo
kim tre ban defend ya kam khlia kim tre ban yada ya ka hok jong ka jalan khlia ti ka di ka kamera jong i sen bahlang ban shim no ti bat ka jim ong jong ti le sing la ka shim ku ka suggestion ko bhala dak sarkar na khlia kam la so yada ya ma khlia tadi kamera jong i jim shong ya ka ba wat adu ban tit ya ka kerdop jong ka supreme court ne khlia ko ma se ban le re kum ong kata di kamera jong ka sarkar kata di ka primary duty chua jong ka sarkar makhlia banyada ya territory banyada ya hok ya constitutional power jong sarkar jong ka jala la kimla ni ngin ban sing ya kuno ka bill ka bawan ra government kan pass hina ka assembly ka tam la den no la da kam kanu ka bill kan pass na assembly stang la da ki pha sa ka select committee ni standing committee ti henry la da ong ba kanu bill ka bawan ra ka sarkar ha kanu ka jala kan pass kumut ka sarkar la collapse ti kajing yu junga kalong ba kani ka pin namar ba ki involve ya ka interstate trade and commerce kam dei ban long an tang da san governor kadiru ban yo ya ka sen jong presiden ti kumu presiden uba pej lang om tang ya ka sam upej ya ka makhliau pej ya galan upej ya ki wei uri ban pan ki ya ka opinion jong ki wei state obli ka affect ya ka interstate trade and commerce ka affect ya ka federal structure jong ka sensar khadan nalor baka effect ya ka right to livelihood but ya ka kiwi ya ka jalan khale ka effect ya ka bor jong ka jalan khale kumba ong menta dang don masih umuy hadin la ban at usnyang kumba ong pi ki opposition ki dawa ban at usnyang ro tu da POE kitu ki congress MLA but ki AIUDF MLA na sam ki ong ban nalor masih baka mut at sa kasnyang yo don sa ki MLA ki bang at sa kasir ti ko mut kata ka jing bamdo maneka non veg state kumbalong mengi ngin sa efek ha kan ke state tinat kadau ha jing sngu jongi kalong ba kasokar asam la da ka pas makna ya to bil ka di banweng ya tu ka section new kumong ngingim kwa ba interference ya ka ya ki wi ki banta jong bil ri tu ka section new bakta ya ka mekhlia kumong phi ka kata tu bat kumbaar nalor bakalong illegal ha opinion be jongi kalong ru ka kata ru ya ka livelihood but ya ki wi ha ka jalan